Phai lei u ta sait shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka step jong ka 5 tarik u Lber 2026, ki longkmie na ka shnong Shirwang ki la ïoh tam ïa u tyndong ba thep ïa u drok, uba don lang bad u drok hapoh utei u tyndong. Bad la ïoh tam na rud ka surok bah National Highway 44E ha ka bynta jong ka shnong Shirwang, bad mar mar ki la aiti noh ha u Secretary shnong. Ïa kane ka jingjia la ïathuh da kawei ka longkmie kaba don bynta ban tam ïa u tyndong ba thep ïa u drok, bad la pynshisha da u Sordar ka shnong Shirwang ba u dei u tiar ba thep ïa u drok, bad hapoh utei u tiar u don u drok. U la ïathuh ruh ba na ka liang u Secretary shnong u la thang noh ha ding. U Sordar ka shnong Shirwang, u Bah P Kharbani, u la ong ba um lah ban tip mano ba bret ïa une u drok ha rud surok. La ki dei ki arngut ki briew kiba la shah bat ha ka seng HYC ha ka miet jong ka 4 tarik u Lber 2026 ha ka shnong Shirwang, kiba la phla ba ki dei ki nongdih drok ne la bret dusmon da kiwei pat ki briew kiba ym lah ban tip. Hynrei kane ka jingbret drok ha surok kan buh jingma ïa ki khynnah. Mynne mynstep ha ka por ba nga mih na ïing ban wan plie dukan, te ngi lap ïa i long ba don hapoh surok. Te ki don ki longkmie kiba ïathuh, ki ong ba ha ka por ba nga wan ïa ka step, ngi lap nangne. Te i ong ba ngam ithuh, te ha ka por ba i ïaid lynti nangne shatei, i ong nga kynjat da ka kjat. Te hadien la poi hangtei hajan ka dukan jong nga, i noh hangto. Ynda ngi la ïa wan ma ngi arngut bad iwei longkmie ba shong dukan marjan, te i la khot ïa ngi, i ong, "Ei, ei, ale hangne ngin ïa peit, ei ine." Te da ngi la ïa peit, ngi la i phla. Te kumta ngi la ïa shim, ngi la ïa song noh ha plastik. Bad hadien kata da la wan i Secretary shnong, ngi sa aiti noh ha i ïa ita i klong. Ngi shait ïohi ha ki news mo, i kumba i tyndong ba thep drok, i ei kumto te. Te ngi i phla na kata ka daw, ngi tieng ïoh ba ïoh ki tam ki khynnah khyllung mo. Te ngi shim noh kein. La pynshisha da u Secretary shnong ba u dei shisha drok. Secretary shnong ong namar ba um don bun shuh mo, mlu ma la shu don ïa ki soi thang noh. Te la dep thang. Halor kane ka jingbret pathar ïa u drok, se ka don ka jingsuspect ba ki bret noh kine kiba la lap mynnin kumba jia kumto, hynrei ban pynshisha ïa kata ruh ngim tip. Te lada don mano mano ba shu bret noh ito i drok, ba dang don hi mlu ma la. Te kat kaba ka jingma kaba nga pyrkhat ba ka jingma ka dei ïoh lehse don ki khynnah rit ki kum tam ito i drok. Te la shim ito i drok, ïoh lehse ki pyndonkam de ban dih ne ban leh mo, ban pyndonkam kano kano ka rukom. Te kata ka dei ka jingma ïa kiwei ki, khamtam ïa ki khyllung khynnah ki bym tip ei ei, kiba dang lung ka jingmut jingpyrkhat, te kim pat ithuh, te ki shim ki pyndonkam, ki dang mut jingbam, jingbam de ïoh ki pyndonkam kein. Kata kaba ma te na ka liang jong ngi kum ka shnong ruh ngi don ka jingmaham ban ong lada long kumba long mynta, wat la ka dei sien ba nyngkong nangne hadien ka mut kan ym dei ban jia shuh, namar kan don kaei kaei ka jingma ïa ki khun lung ki khynnah. Te kata ka dei kaba ma, kaba ha ka jingbret pathar kum kine ki jait jingdih pynbuaid. Ban rat dyngkhong ïa une u kynjat jingdih ba pynbuaid ka mut ngi hap ban shim khia ryngkat ka bor shnong khnang ban pynduh pyndam, bad ngi ai ruh ka jingsneng khamtam ïa kine kiba la leh ba la kumno kumno ki hap ban rai rangbah ban ïeh noh ïa une ka jingdih khnang ba kiwei kin ym biang phiang rai ïa kiwei pat ki longdien ki mandien. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.